Kani kadai ka All India Radio Shillong, ka khubor ban pule dai Alvarin Karwan Lang. Kimat ki bakongsan menta ka step. Menteri rang ba ado kari India Narendra Modi ulaong bawat la ki nongshon kari ki ale ban pensinjor bat pentroy nya kari lingba ki kampentriam baru ki nong India ki dai ban yang lang kawai. Play Menteri rang ba Conrad Sangma ya ka jingyalang Northeast Innovators Meet and Technology Innovation and Entrepreneur Expo 2000 khandai henin kasni haskul ba nihu. Penbena Menteri rang ba do ka Pakistan Imran Khan ban pelat no menta kasni ya Wing Commander Abhinandan Varthaman ki khubor ki babnya. Menteri rang ba do kari Narendra Modi ulaong bawat la kinongshon kari kenyale ban pensinjor ya ka bor jongka bat pentranya ka lingba ki kampentriam baru kinongshong snong jongkari ki de ban yang lang kawai ban yale persya yakini ki jingtmu basniu jong kinongshon. Modi ulaong baki pat kari kenya lang kawai kenya tray lang kawai kenya roy lang kawai bat kenyale persya yakinongshon bat job ru yaki da ka bor ka jingelong kawai. Ya kane ulapan sengau haka jingya keren berkitkuat ka BJP kibaran hakal lengkari lengba ka video conference. Modi ulapan paru bakari barok kawai ka donya ka jingshanya ka baskem hakibor pahara jongka. Ulaban rap syuk bakalong ka badan kam ban pentikna bakam dai bandan kanu ka daw ka bapenduk ban siem ikisipai kari lane ka ba ailat ikinong syun kari ban kedaukti yaka. Menteri rang ba Conrad K. Sangma play ya kajingyalang Northeast Innovators Meet and Technology Innovation and Entrepreneur Expo 2000 khandai henin kasni ha Convocation Hall jongka School ba Nehu Hashlong. Ha kajingkren ka baula ha kajingyalang play ya kane kajingyalang ka banne arsni Menteri rang ba thu ba kane kalong ka jing persang jong ka sarkar ban penyaso ya ka jing start science bat ki kor ki bor ka juk menta bat ka sengkam sengjam. Ha ka bedai bat ka wat kam wat jam bat ka yok ka kot sangma ulaong baki samla ka jela kedang ya le thmahi ban wat tang ki kam sarkar. Hendrai ulaong bakani kadai ban kella kat kum ki jingnya jong ka por bat ka jing seng ki kamla jong kadai ushabi uban wanra ya ka jing kella ha kane kaliang. Ulaban rap syuk baka jing penong ya ki jingyalang ki bakum kini ka penyo ya karensan ha ka ba ki nong sengkam la jong bat ki nong syam ya ki boit thamai ki la ban pen ipat ba yala ki jong ki sap bat ki boit rekam jong ki bat kan ai lat ru ya ki ban ya kendu ya ki wei ru ki para nong sengkam ki riu syampang ha ka te kaliang ki nong khai bat ki nong thiet ru kumju. Sangma ulakan turu ya kisamla ka jela baken long ki baslur ban seng ya laki jong ki kam bat ulaong ba watla kin la ban ya kendu ya ki dieng pengkyang hakata ka lenti jong ki hendrai da shisha kin yo ya ka jing job lada ki long ki ba IT lot bat ki ba iye ya la ka kam. Commissioner bat Secretary ka Sarkar Meghalaya ubadai pet iki kam ka District Council ulapan bena baka jingyo vote ha ka District East Khasi Hills ha ka biadai baka jingjiet nong mikmat thamai sya ka KHADC kan long hakini ki jaka balabu harum. Nakabenta ka so rengkham maukan rew nong krem lang kerdem like kro bat nong sken ka jingyo vote kan long ha ki training hall ki badan hajan ka dalang stage Hamadan Polo. Kajing nyo vote nakabenta ka Mausen Rambat Menliam constituency kan long ha dalang open stage Hamadan Polo. Nakabenta ka laban mau prem nong thamai laj umkra malki mau khar penthor umkra jayaw mau lai mau plang ding yai bat nong spung soyong kajing nyo vote kan long ha ka indoor stadium JN Sports Complex Shillong. Katnat ki kam jungo kai perthai ka Assam kala syam sakawai kalat ban kenti ki kam jungo kai perthai ka jilla da ka bata bat dro ya ki dor ki dar jong ki jaka jungo kai perthai ki ba itnat jong ka jilla halor ki kalirel ka jing pen itnat ki kalirel ha ka ni ka rukom kan yarap ban kring ya ki nong jungo kai na ka lengkari sha ka ni ka jilla ka North East Frontier Railway kaya thu ba ka rel Kamakhya Yashwantpur AC Express kadai ka baningkong du ya ka ba lapan phu pen phieng de ki dor ki dar bat ki jingdro ka jong ka jila Assam bat kala thu ru ba ansale ya kani hakilai tali ki rel jong kani ka thain kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor.
than others. Today, our daughters are making a name for themselves. Space or earth, water or sky. There's no place where our daughters haven't written our nation's name in golden letters. Had we deprived them of education, their future would be confined to the kitchens and we would be deprived of success. Sports, science, arts, politics, every field has seen them flying the flag high because our daughters are strong as the mountains and even they have the right to education. Valuing our daughters is our country's pride. Beti Bachao, Beti Padhao. Issued in public interest by Ministry of Women and Child Development. Kani kadai ka All India Radio Shillong, nginyap teng biang bat ki khubor. Ka Pakistan kan pelait nok mentakasngi ya Wing Commander Abhinandan Varthaman ubalong unongnya lengsun kisipai lengsun bala syakam hakisipai ka Pakistan. Lapan bena ya kane henin kasngi da Menteri Rang Ba'du ka Pakistan u Imran Khan. U Khan ulaong bakari Pakistan ka kwa ya ka jing yasuk bat kane ka jing pelait nok ya ofisar bala syakam kalong umaujam baningkong nakabenta ka jing yakran yasuk hapdeng kini ki artli kiri. Kane ka jing penbena ba kendet jong ka Pakistan kalawan ra ya ka jing kemen ka bakrau habala pensingaw ya ka jing yalang jong baro artli ki ying dorbar ka parlimen ki bala pen I ya kata da ka jing thap ki mi kumbajulong ka dustur. Menteri ki kambari ka Pakistan Usha Mahmud Qureshi ulaong ba Menteri Rang Ba'du ka Pakistan ulong ubalakloi banyakren bat Menteri Rang Ba Narendra Modi ban penthanda ya ka jing akan at ka balajur bha hakini kisni baladap hapdeng ka India bat Pakistan. Ringkat bat kari barok kawai ka Jilla Meghalaya kala rakhe ya ka National Science Day henin kasngi haka Institute of Bioresources and Sustainable Development IBSD ha apa Shillong ka bahap hapo ka jing penyat jong ka Department of Biotechnology jong ka Sarkar India. Ka phang pedeng jong ka nikasni kerpang mentaka senam kalong ka science nakabenta kibriu bat kibriu nakabenta ka science. La rakhe ya ka National Science Day kum kadak ban bu jingken mau ya ka jingsham ya ka Raman effect da Ustad Physics bapau nam kari India usa CV Raman ha ka nikasngi labuns nam menshua. Usa CV Raman ulayo apriang ru ya ka Nobel Prize nakabenta kani. Bun ba ki khana school bat kinohikai ne ki school ba pher ka jilla ke le poi ha IBSD nen kasngi ha ka ba ke le jingtep shaphang ki jingwat bnya ba pher bala le ha ka tai ka jaka puli ki khana school ki le yo ru ban yakren bat ki scientist ba ki riu shampang ki badan ha ka tai ka jaka bat kumjo ru ban le pe ye ki jaka trekam jongki. Ka office jong district sports officer ka ribhoy lengba ka jingerap na ka scheme Chief Minister Youth Development Scheme kan penlong ya ka block level Chief Minister Open Football Tournament arajar khat khandai na ka benta ki khana kan thai bat shinrang ki bahapo khat arsenam karta. Ya kan ka jingele kai en penlong habaro Southly ki block jong ka district ribhoy kata ka jirang ka omsning ka omling bat bhoy rembong. Kumta le khot ya wer ya baro ki school ki seng ki snong bat ki club banwan ya shim benta ha ka ni ka tournament ka ban sedang nadu ka khat wei tarik ulber arjar khat khandai ha baro ki block ka tarik ka bakhat do ban shim kerteng ka long ha ka san tarik ulber na ka benta ka jingtep ka bakham bnya phila ban phone ha kini ki number harum na ka benta ka omsning block ki phone number ki long nyau not san nyau pra arhnriu Khandai nyau sao not arhnriu iwei sao. Nakabenta ka omling block ki phone number ki long nyau not pra san ar pra sao khandai nyau but nyau not san not riu pra not lai ar. Nakabenta ka jirang block ki phone number ki long nyau not pra san nyau riu khandai nyau lai but khandai pra riu ar iwei nyau sao not riu. Nakabenta ka Bhoirambong block ki phone number ki long pra nyau ar khandai ar pra lai iwei but pra ar san riu khandai lai san not iwei lai. Bat kat tungi la poi shaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor nyesok baka Delhi Station na ka benta ka khubor ha kaktin Hindi bakaban bot da ka khubor ha kaktin Pareng ha kapor pra khatsan minute. Kani kadai ka All India Radio Shillong.